Ka Henry Trap Youth Council sing kami kalai porsan sengi ka State Bank of India bahkan pensyai halor ka jing temu tungkam da kiwe ki jai benreu ban pendap aki pus ki balai hapo ki snat rekam baper jong ka SBI ki badan hapo ka jella ia ka nel ong do ba roi ku parsan ram presiden ka HWC he bakran chekila patai kubor hadin beldabi kendu ia deputy general manager ka SBI ka badan hadan ke ti Shillong Ubaroi ku parsan rem ulai tu baka klidu jong ke SBI kabadan ha Mumbai haus nem arjar apholai kalapan bena ya ka advertisement nakam ta nyup nyu teli kikam jong ka junior associate balai pholai teli kindai nakam ta ki ST batkat kum ka office memorandum jong ka Ministry of Personal Public Grievances and Pension kabla penmi na du usnem arjar san baros nem arjar aphoar lapan kan maubiang ya baru gisna trikam jong ka sarkar India basau persen deban baha nakam ta ki ST kata hakikam ki bahab haka grup C bat grup D. Hari kaseng kali ujing tip banap deng kita ki lai polai teli ki pus ke badai nak ki ST ka SBI kala thung tang lai ne saumut ki khasi. Kumta kaseng ka persya halor kani ka jingle jong ka SBI bar ka dawa be jika sau persen ban thung kami ki trai jela ne ki ST. Lada ka SBI kamla ban ai jubab balada ka jubab kam penhun kat kum ka jing dawa na kaleng kaseng ka sa pelong ki jing ki persya ki SBI hakaleng kari khasi bat jantia. Nakaliang jong kaseng mentah kasngi ngilawan bani kendu ya deputy general manager jong ka administrative building jong kani ka State Bank of India ke bapet ya ka Meghalaya alor ka jingyo jingtip ka jongi ba ke SBI lomba ka head office ka jong ka badan po Mumbai kala khot application na ka banta ki nyaw tuli gi post namta ki bank ki branch ki ba fair jong ka SBI kum kita ki junior associate nyaw tuli gi post ki bade namta ka State Meghalaya hakaba life fulai tuli gi post la reserve namta ki ST bat kiwe life saw kade namta ki general prateli namta ki EWS bat namta ki SC da ladang ia kenma bro khat kadon ka instruction lane ka UM office memorandum jong ka Ministry of Personal Public Grievances and Pension kabla penmi nadu usnam arjasan hau arjar nyaw kala penmi biang bakum juru kala pen kenma biang hau arjar arfuar ya baru kisna trikam jong ka sarkar India ba nakabenta ki post ki bade ka group C bat group D dai banbu 100% ka reservation namta ki khna ki bade ki local kamot ki nong snong jong ki tu ki jela ki bawan na ka jai bendri riulum la ni ki ST 100% kata ka namta ki group C bat group D ki kumba kalong kani ka post junior associate kani ka post ka bahap kata ka group C but laring ipej ka advertisement ya kabala penmi da ka SBI house nam arja arfulai mereka ni advertisement la penmi na du arja arfulai hakata advertisement la buru ba nakabenta nyofunyo nakabenta ka total number nyofunyo naka nyofunyo light flight ligi post la reserve nam taki ST jong ka state hakata advertisement la thok kumta re hadin mangiyo jingtip pat ba hadin ka SBI kalale iki exam ki ba fair nakabenta bantung ya kini gi brio ya kini gi post live flight ligi post nam taki ST niyo jingtip ba menta kasi nadu menta kasi kelas dang kata ka proses na beta bakini gibrikin one join lani kin report apo at head office sang ni bat nang ni pat kin sapha syaki branch ki ba fair kat kum ga jingtip ga jongi don ki bala pentip ingi ki boong ba nakata ka live flight ligi post ki don tang ko lai ngot lai hadu sangut ki kena kasi ki ba pass ya kani exam bat ki ba sya appoint bat ngiyo jingtip ru ba ki balait na kita kamut balada laingut kini kena kasi ki ba syathap akani ka live fulai kamut live pungut kindai ki ST ki badai nakiwe ki jela kimut bantung ya ki ST ki badai nakiwe ki jela ban pendap ya kani ka live fulai katkum ketua office memorandum arjar san arjan nyo arja arfuar bat kum juru kira jong ka Supreme Court ki ba fair dang shen arjar khat praru kadang ka Supreme Court kadang rai kong ba UST lan USC nakawi ka state kamut naka state E umla ban kam ya ka reservation jong USC lan UST ha ka state B kamut bala daudan USC lan UST na Rajasthan na West Bengal umla ban wan kam ya ka post jong UST nang ni na po Meghalaya de ka belengok kalong ba ngisngo thu ba ka SBI kala ban wan ra de kita ki ST na Shabar ban pendap ya kani ka post di halor kata kanong rem kabala pelong ingi menta kasingi ban nginwan ban ay ka jingtho bat banyak keren bat deputy GM jong kani ka administrative block jong ka SBI ban panjing syai balakata ka jing snow ka jongi ka day ni bat haga jing kendu ka jongi kumbakalong hi menta nakaliang do jong ni deputy general manager la pentip yangi bakum bakalong menta maur tip namar ba ya ka recruitment lale na po Mumbai
dah ke head office ke jong ki Mumbai but ya kita ki bela syajit ki syubha hang ni ban join la ni ban ai kata ka joining report kumba kalong mentah kita ki beriu kidang sedang banwan mene gila banwan lasai banwan ai ka joining report ke jong ki but nakaliang ka jong uloong baun sa ai dah ka jingtho yangi ban pensyai halor kani ka nongrim la ni halor kani ka jingdawa ka jongi kumba kalong hi kalong ba ka beningkong ka SBI but baru kita nak terikam joko sarkar India kita ban buat renti ya ka instruction ya ka bala ai da ka Ministry of Personnel but kumjuru ya ka rai ka Supreme Court ka lashim na ka wei ka por kata kalong baya ki group C but group D post 100% they ban reserve lane la they ban bahak kerpang ya ki try muluk napok ka jala ka jongi jalur kata ka jingdawa ka jongi nilai por ya ka SBI sansi kamut 5 working days santili gisngi terikam barhapo kata ka sansi ki SBI ka diban ai ka jubab ka jongi balada kalong si syakumta kumbangingi yo sngo baki mut ban tap de KST na ki weipat ki jela ban penrung ha ka bahak tungkam ka bede jong KST ki bede na ka jela ka jongi na kaliang jong seng ngin sa shim ya kanu ya ka weipat karai ha ba ngin sale e ka badan kam bat kabar galong balada hapo sansi ki SBI kamla ban ai ka jubab ru kaseng kan sa pelong de ki program jingeki ki ba fair apo kasi jantel persya ya ka SBI nam ka SBI bat ki weipat kisna terikam jong ka sarkar India kin sultu bakim dei ban le kam kai kilabun kisnam na kaliang jong seng ilari si kani issue bat kani grims bat kani hu nilai ekren bat ka committee on welfare of scheduled tribe jong ka Meghalaya Legislative Assembly nilai jing tho haki minister ki ba fair ki jongi au chief minister jongi ring iba kidang don sibun kisna terikam jong ka sarkar India ki bambut renti ya kani ka 100% ti halor kani ya ka SBI ngilai por kumbang IP sansngi bat halpo ka sansngi lada ki mai jubab lani lada ki ai ka jubab kambam pensohun yangi nakaliang jong sengin sale da ki weipat ki program la kalong ban yakhi persya ya ka SBI lani ka bor so lani kinu ki bor ki bedai ban pet ya kani ka tungkam tungjam hang ni po ka jala ka jongi ta kata ka jingwan ya kendu ka jongi menta ka sngi ya deputy GM jong ka SBI bo pet ya ka Meghalaya hi bro khoi